Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Da kispa angot ki Samla shinrang bat kenthei lem bat ki rangba kilai Shim Bynta ha ka Jing Ïamareh thong fit India run ya ka bala pelong da ka office jong u district sport officer Ribhoi district ha ka arphau tarik risau ka bala sedang nadu ka snong jentru bat pinkot pat ha indoor stadium ka badon ha ka snong omling kedaj. Ha ka ni ka Jing Ïamareh thong lai Shim Bynta lang daw additional deputy commissioner jong ka Ribhoi district uba MP tongper u district sport officer uba Bobby L Nongbet bat kiwei de ki officer jong kitanat trekam ka Ribhoi district. Ki nong job ha ka ni ka Jing Ïamareh thong ha ka liang jong ki shinrang ki long us khemlang suba nakashnong paham duma ubala poi ha ka kedan baningkong monas bongrung nakashnong paham duma ubala poi ha ka kedan ka baar bat ulapen kraw thaba nakashnong nongkra ula poi ha ka kedan ka balai katba ha ka liang jong ki kinthei ka barisha khimdet nakashnong sokhar kala poi ha ka kedan baningkong ka sildares makri nakashnong paham berthem ha ka kedan ka baar bat ka dakahi kindat na umniam kalapoi ha ka kedan ka balai. La samru ya ki khusnam sha kinong ye Shim Bynta balarang ba tam ha kalyang kishinrang la yo do ba MP tongper ubadeiru u ADC jong ka Ribhoi district bat ka kong Magdalene lingdo nakashnong umling kedaj ha kalyang jong ki kinthe. Healthy citizens make up for a great nation. The Prophet having said ni pergi ka Sokar akan periksa dan sunar jadi berjauh kapal doang kuiki development. Nak kalau kajing long fit pergi ka mana yang ada jing roy jing par nak kali join. Setelah ini menjadi all the best pergi normal ya. Indiaran today nanti ni ka Shim ni ka kecaplet semua bah mengikum ki beliau kumawai kumanga maki batui kibero ni apa suatu apa fitness kalau berkam ha di nistam shana lagi berkunjuru ni encourage jadi banyak macam berkunjuru farmacang berkunjuru di kota Projo bapa bukan di India juga di promote dan encourage banyak hapan di fitness seriously ya pun simkia jaga mereka jam berkantam mungkin dia fitness.
aja. Congratulations, sir.